Hakipor jong ujisu ki breu ki badon ka jingpang yelengkut la kenta yeki na ka imlang kasalang kimsha yeki banwan ha ka jaka badon ki breu lane ha ka jaka pajba bad laptha yeki ban shong jingai na kashnong bashong ki breu kane kade ka jinjar ka jing sosat ka ba ki breu ki ba yo ya kane ka jingpang yang lengkut kisha hakatokopor Henry ngiyoi haka gospel ka bamanta kasngi habaw ne ubreu ubadan ka jingpang yang lengkut ubreu basya panrem ubreu basya kentaj ubreu ba baro ki breu bakiwe ki nyeu yu kumuta ubamlong babet ban yaj rengkat ban kran yaki ne ban ya shong rengkat batki une ubreu wan shaw jisu wan shaw jisu tangkawe kadaw namar ba udon kam ya ka jingkot udon kam ya ka jinglai lut na kane ka jingpang ka jingu ka jinglai lut omdai na ka jingpang yang lengkut ka jingu hanrei kumjuru ka jinglai lut ka bapura na ka jingsha kentat ki jinglai lut na ka jingsha panrem ka jinglai lut na baro kita ki jing sha nyeu ben ya ka jing im jung u kumo breu kanai ka dei ka jing kwa kanai ka jing trang bat kanai ka dei ka jing don kam jong une breu badon ka jing pang yang lengkut ka ba ngi dei ban sem ka jing hikai na une ubadon ka jing pang yang lengkut ka dei tang kanai ka wehi haba uwan hakmat jong jisu u duai tang kanai ka jing duai ka balengkot u duai lada memon mela ban pen khoj yanga kanai ka dei ka jing duai ka ba une ubreu badan ka jing pang yang lengkut ubu hakmat jong utrai kanai ka dei ka jing perta ka jing u ka ba mi nadu ka danut lada memon mela ban pen khoj yanga ko hanmen ko para kanai ka jing duai lane ki kine ki kenten keno jong une ubriu badan jingpang yang lengkut kadon ka jingshania how try udon ka jingkermen how try tang utrai ubala ban pen khoyu tang utrai ubala ban simno ya kane ka jingpang no udon kane ka jingkermen batang utrai ubala ban pen lai lu yanga na ki e baro ko hanmen ko para haba manga mapi ngiwan hakmat jong utrai ngiwan banduai yulese ngidon ka jingpang hakamet jungi yulese ngidon ka jingpang hakamen sim ka jungi yulese ngidon ka jingpang ha ka jingmut ka jingper khat ka jungi yulese ngidon ka jingpang ha ka imlang ka salang lane ha ka ying ka sem ne kino ka jing e ka jing jinjar ki ba pidan ha ka jing im klempep piwan hakmat jong utrai banduai Pilej mare Ahmad Jungutrai banduai kumune ubriu badan ka jingpang yang lengkut Henry kumno ken piduai kumno ken ngiduai habangi pe ya ka jingduai jungi bat yara ka rukom duai ka junga ka jungpi ko hanmen ko para bonsin ngidawan outrai medei ban le ya kane medei ban ai yang ai kane ngadon kam ya kane de mata kadau medei ban le manta ya kane haka jing im junga na ka banta ka junga kanai kadai ka jing duai ka junga ka jungpi habang yuan hakmat jong trai ngidawa nau trai hanrai ko hanmen ko para une ubadan jingpang yang lengkut menta kesni uhika yang abadepi hoj ngidei banwan ban mare sakmat utrai ngidei ban dem khosiu ngidei bandon ka jingej ngidei bandon ka jingshania ngidei bandon ka taka jing it ngidei bandon ka taka jingkermen namaru trai ula banle hanrai ngi day ban pensngerit yala de bat ngi day ban pendem yala ka jong kamon hakmat jong utrai day ban ngi da wan utrai hanrei ngi day ban ong kumune breu lada memon trai mela ban sim ya kane lada memon ko trai mela ban ai ya kane lada memon ko trai mela ban pendap penbiang ya ka jing em jonga ngiyo i utrai jisu daladi haba udan haka per Getsemani haka jing jar jong ka jing im jung u uduai
ya kamon jong blei ha ka jing em ka jong u pendem ya la ka jong kamon ha kamon jong u blei ku pa jong u mga mapiro ko han men ko para habangi wan banduai hakmat jong trai kane ka bangi de benle ngin pendem ka nyala ka jong kamon om dei bangi pendem tang ka kli ka junga ka jong pi om dei bangi pendem tang ki kho siu ka junga ka jong pi han rengi de ban pendem yala ka jong kamon how try lada memon mela ban pen ko janga try lada memon mela ban pen ko janga mela ban pen lai lu janga mela ban ai ya kane ka jing don kam ha ka jing em junga ko han men ko para kane ka dei kamat pusan ka ba ka gospel ka khot ka wer yanga badipi bangin le ho ngide man mare so try ngide ban duai ha kmat try ngide ban dem khosio kmat jong try hanrei ngin pendam yala ka jong kamon ha kamon ka jung u en yoro yo Jesus Christ Chinom lai chinom amen.